Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka mon ban long shlur ryngkat bad ka main ba shongkhia, ka shong ha ka jinglong skhem bad jingjied ba stad jong ngi. Ka Tata Harrier, ka kali kaban saiñ ïa ka lynti ïaid jong phi, ka lah ban long ka jong phi mynta. Book ïa ka Tata Harrier ha Frank Motors, Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ka Khynroo Khyllood Committee jong ka Loompyrdi Ïongpiah ha ka 10 tarik u Nohprah 2023 ka la sdang ïa ka taïew lehkmen leh sngewbha kaba la pynlong ha madan Mynkoi Pyrdi Ïongpiah ha ka jingsakhi lang jong ki longkmie ki longkpa bad ki samla. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ma Bimi L Suwer, Waheh Shnong Loompyrdi Ïongpiah, bad la ïoh ka jingnguh Blei nguh Syiem na u Ram Kyndiah, Secretary Education Committee. Ka Organizing Committee ha ka thong ban pynjanai ïa ka rukom treikam ka la thaw ïa ki saw tylli ki kynhun kiba la tip kum ka Latu Thin, ka La Syntem, ka La Subon bad ka Jaluba, bad ka phang ne ka mat kyrpang jong une u snem ka long Nongrim da Sikai ïa i u Chan Kylliang Chirup Chilang u Tia Chaphrang. U Ma K F Laloo ha ka jingkren u la ïaroh ïa ka jingïohi jngai jong ki nongïalam ka dorbar shnong ryngkat ka Khynroo Khyllood ban pynlong ïa kane ka program bad u la pynkynmaw ïa ki por kiba la leit noh ba ka dong ka shnat ka dang don hapdeng ki jingkylla bad u pynkynmaw ruh ïa ki samla kiba ju kit ju bah ïa ka khia ka shon ha ka imlang ka sahlang ki bym don shuh ha sla jong kane ka pyrthei shong basa. U la kyntu ïa ki khun samla ban long ki pateng kiba im sngi ban bud nuksa ïa kaba ki riew rangbah ki longkmie longkpa kane ka juk kaba mynta ka pyni bad hikai khnang ba ka lawei jong ki bad ka lawei jong ka dong ka shnat kan ïoh ïa ka nam ka burom. Na ka liang ki khun samla ka Loompyrdi Ïongpiah kum shi bynta ban pynbyrngia ïa ki nongwan sakhi ka la pyni ïa ka jingshad pynliang ha ryngkat ka riam ka beit kaba i shongkun shongkhia bad i phuh i phieng. Kum ka dak ka jingsdang jong ka Loompyrdi Ïongpiah Week 2023, u Ma Wander Shylla kum u kongsan hadien ka jingkren u la pynher ruh ïa ka dien kum. To khublei shibun ïa u kongsan ïong i kamjooh leh u heh kamjooh leh waroh ki. Ka dong ka ma chna ïa ka u pud sam ïong i. Hynrei ka dong u Loompyrdi ka u chna u Langdoh, u Daloi, u Nongkong Tang dong Synrem. Ha ïong Langdoh da ka chat ka kheiñ da ka tpat ka trong dei chwa dei Blai. U pynmih sa kawei ka lum ha Pyrdi Chnong, u khut ïa ka Loompyrdi. Ïa u pyndep ka ïa ka niam ka rukom ïa ka dustur ka riti neibhah. Ki leh. Lada kan teng khnang da ki wasan. Ka sobot ki, ym chong chit ka chnong ka thaw. Ka la ngam te. Lam chwa dong Synrem. Ong. Ong u hei kyntien ïong pa pyrthat. Wa ta u pynkha sa kawei ka dong ha Pyrdi Chnong. Wa pyrdi ka Loompyrdi. Hat pat ba. Wa stad ki bin di. Wa em phi mynsiem wa ka ban tu lari. Wa kane ka Loompyrdi ïong i. Wa tia ka chaphrang. Lada em ki nongshun la jan ne ha jngai da. U lai ba i tia chaphrang. Ma em ko ïoh ban. Ma em mesti ngerti ko chun ko daw. Te jeng de timon da sat sngi ne bisi. U lai thik kat kam i parong lo ïa. Ka niam ka rukom ka dustur ki ti ïong i.